Uba Emdor Suchang, producer bolong hakajuk kopor director jangka film Sachi Sen. Na Jantia Hills ula yok ban pelat bai ka promo pat ka wei ka jingrwa jangka film Sachi Sen. Tak ka tap ka YouTube haswa bai ka ne ka film in pen ipat ba habiju cinema hall Shillong. Hakane ka sngi ban pelat ka YouTube. Lai don rengkat kino yishim benta kum ka Mary Yoda lingdo puran urap biam uting shop. Uba Golden Suchang uway uting shop bapaw na ki film Jantia ulawan ban pensingan ban amen siam yakane ka film wala shim la don benta ban ang hakane ka film yakane ka jingrwai ka dei balarwai do ba Ram Suchang ukaitor bapaw nam ka rilom Jantia ka bakarteng khubor pha chapa uba Embor Suchang ulaong bay ka promo bat ka way ka jingrwai la pelat YouTube knang ba kipat ba kin yo i ka film ka ban sapen ia biju cinema Shillong nga como producer jang ka film Sachi Sen mar ko cukup paru como director te nga ko ban tipai ba EP ma nadum tagasni pinjo i ya ka promo pat ha cukup paru ya ke jermai malarwai da Ram Suchang hapo YouTube ya kene ka promo bat ka jermai nadu si bejane pinjo i hapo YouTube ka jindam beta janga kene ka por kedai ka ngasnya tonat ban karsyan yakino kino ke ba penmi yaki film ki badan kita kasap ka talent ta kawairo kum ngawi bela adon na kana ka film industry na kasi film industry ta kawai ngas adu kana ngas nyotenat ban page yaki para ada prasnam jongi kila ki don sisa kata kasap ban penmi hakum kine ki film ngila ya khambot kom ki we rumta kom ki Bollywood Hollywood film ngila khamdon ni kata ka quality ki hom ta kawai nga kerpat ya pi kipai ba pide ban ya wan sisa ban ya karsyan kumingi nomor kene kalom kum kawai ke ba penyerap kam rap jam ya ki kena samla pat na du kena ro barohi kene kalom kum kawai ke ba ai kam kawai nga ai ko bele ya pi kipai ba pila karsyan ngi na kawai ko por bang ngi permit film hagener ko por nga kerpat ipi jing singaw bered ipi kipai ba singaw ba banya one page dala gi jong gi kiman ya kana ka film season na maru waju singaw tang de jing ki keleng teng a ki ong balong kumtai one page ka por ba pen i po biju ta pin sahun pin singaw tenat waju singaw tang ne ki we tang ne ki jing kerpat kumunong kersyan yakin nong pai film